Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnar ban pe ki video sakani channel Shanghai. Shiteng kidang pen khreh shiteng kidang tray. Haga jing yo lo reports. Naki tan bakmot kisipa jong ka Ukraine kidang pen khreh bha ban hiar syamaran thma. Haga jing ya tho jong khubor. Arkan hun kisipai ka Ukraine kidang pen khreh bha ban hiar syabakmot komban yarablam yaki men ki para jong ki balaya le do yap do im banya daya ki nongshun jongki ki balawan thombor nadu usnam bala dep henrei lembaga jingtrai sitom jongki riu idri ki nongshun jongka Ukraine kim sempat la job hadu menta menne kato kan ni ki jaka ki bakila yo ban kni no kila sha ban kni biang haka Ukraine henrei katkum ka jing yo ban yakren u Shanghai bat ki reports lai thu ki te ki arkan hun jongki sipai ka Ukraine kila long ki bala khreh bha naka bynta ban yale persya yaki nongshun jongki bat ka mensim jongki te ki riu idri ka Ukraine kila thrang dik ban yo ya pen ibor bat ki nongshun jongki kublai shibo